Kani ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulie de iba da hon ramde. Kimat bakong san jong ka khubor menta ka stem. Hadu khat arngot ki breu ki ladu e ka jing im ha ka jing ja shle bat twa khandau ha ka leng ka jilla Meghalaya. Arspa prapusan ngot ki nong pang COVID ha ka jilla ki layo jingkot henen ka sngi bat prapongot ki beyo thamai ka jing pang henen ka sngi. Bat wan ha kamat e ka ri India ha ka perthei ha ka jingla ban pendap ye shibon e ki jing pet benya ya ka jing pang COVID-19. Ki khubor ba benya. Khat arngot ki breu ki ladu e ya ka jing im ha ka jing jalen shop ka maryang ha ka leng ka jilla henen ka sngi la pentep menteri ka tanat disaster management ka jilla uba kermen shilla. Ha ka jing ja ka ba ka wei ka jeep ka balakit ikin riungot ki breu ki bala sha rong ha ka wa ti hiang ha mau kerwat Southwest Khasi Hills District la ya tho bala la ban yo ta mi kisan ngot ki balangam jelob ha ka te ka wa bat satang ka wei ka met ka badang ja rangai hadu menta ha ka wei pat ka jing ja nong Stone West Khasi Hills arngot ki ladu ya ka jing im bat i wei pat 4 lap hadu menta hamadan reting Shillong pat ka wei ka khenna kalaklat na ka jing tua ka khandeu ka balatap ya ka ying sa jongka kat bahalower lum paring do bighat lalap ya ki artli ki met jong ki arngot bat ya ki met jong ki laingot pat 4 lap hadu menta arngot ki breru ki ladu e ya ka jing im ha ka jing tua khandeu ha police reserve Shillong. Hakini ki jing ja tua khandau arngut kinong yele kai cricket ka jilla bakan thup ya ka Razia Ahmed bat ka Firozia Khan ki baladu e ka jing im nakiti ki jing ja. Superintendent of Police ka East Khasi Hills District uba Sylvester Nongtenger hanin ka sngi ula ong ba katanat pulit ka yele kat bala bandang yaiwat ya ki met ki baja ha ka jing shatap ha ka khandau. Menteri ka Sarkar Jilla bakhmi ikotanat disaster management uba kermen shilla nen kisngi ula pentep bakhat arngot ki breu ki ladu e ka jing em jongki ha ka jing jashle bat twa khandeu ha ka leng ka jilla ula ongro babon ki benta ka jilla ki bangat ha ka jing len shop ka bor ka maryang kum ka jing twa khandeu ki jing khlem ki ding bat ka jing shle ha ka bakat to ka ningot ki lamen sauru ha ki ni ki jing ja Hakawai pat kaliang utai menteri ula ajing patharu lengba kishiti ke bala pha asya katanat forest and environment makan pomno ikiding ki bala yaw bat lan chong senjar ki ban ki ba pen up jing mai ki nong chong shnong kanong ba Ha Meghalaya arspa prapusan ngut kinong pang COVID ha ka jilla ki lakot no ka bala kentiu ki jingdon ki bala kot ha ka jilla syakala hajar lai spa sa phulai ngun kat ba prapo ngut pat ki bala kilayo thamai ka jingpang henen kisngi pat ka jingdon kinong pang COVID-19 ha ka jilla menta ki long 6000 new spa new pu ar ngun na preng ki te ki prapo ngut ki bayo thamai ka jingpang Saupusan ngot ki dei ha East Khasi Hills, arpongot ha West Garo Hills, khandai ngot ha North Garo Hills, arngot ha Ribhoi, arngot ha Southwest Garo Hills, but mar iway ha East Jaintia Hills but West Jaintia Hills District. Hadu menta ka jilla Meghalaya ka don san hajar shi spa san puprangot ki balangat ha ka jingpang COVID-19, but na pedeng kitei shi hajar new spa new pu arngot ki badang don ka jingpang badang don ha pedeng ka jing sumar, but la hajar lai spa sau pulai ngot ki balakon. Katanat ka kot ka khia ka jilla ka labu iki kindon baya dei bat ka jing pha pet benya ka jing shong quarantine bat ka jing pelat na ki jaka sumar ya ki nong trei sarkar ki badan ya ka jing pang COVID-19 bat ki bom dan pat ya ki dak kishin jong ka jing pang ha ka kerwa bala pelat da katanat kala ong ba ki nong trei sarkar ki basha sumar kila ban pan mi na ki jaka sumar hadien nyusngi ba kila pendap ya ka jing shong quarantine ka jing pelat ban kan long ru kat kum ki babon ki benta Lada kakai pot jong ne kanong pang kalong negative leng bag rapid antigen test kin haban pendap ro ya ka RT-PCR, CB-NAT ne TrueNAT test hapdeng kasngi kabasan bat kabahandriu. Bat hadien ba lada lab ba kakai pot jong ki kalong negative hadien bala pendap ya kita ki test ne kanong tray sarkar kila ban pan mi no na kijaka sumar bat let tray biang rengkat kijing bot perkheng ki kendon bat jing ptha na katanat ka kot ka khia. Menteri Katanat Revenue but Disaster Management ke jilla uba kermen shilla nen kisngi ula pelat ya ka website jong ka Marian Hill Higher Secondary School Juwai ha ka jing yelang ka belapen long ha Juwai ha ka jing kren jong uba kermen shilla ula ong bada ka jing play ya ka te ka website jong ka school lawan kanwan ra jing mentoy tangi ki khenna pule ka te ka school henre ya kinong hikai bat kikmi kikpa ru kumju ula kenturu ya ka bor penya jong ka school bakan penbiang ya ki jing pentep ha ka website na ka por sya ka por Kibor penya jong school bat kinong hikai kilai don langru hakate ke jingyalang.
Kani ka khubor kawan shapi na ka station jong ka All India Radio, Shillong. Kari India kalala ban kinjo sa uway umaw mer hakabayade bat kajing pet benya ikajing pang COVID-19 hakaba kalala ban pendep jan khatsan lak teli kajing pet benya hakini ki arpsaw kanta balalen. Kari hadu menta kalala ban pendep hadu kumbah nyuklur teli kajing pet benya kapa penlong ru kari India kum kaway na kiri hakaperthai kabala ban pendep bun kajing pet benya hakashisingi. Hakaba sedang kari kadantang kaway ka testing lab ka National Institute of Virology Pune haubanay link kala lingkod menta usnem. Kat ba menta kari kaladan praspa khat pra tali ki jaka pet benya ki nong muna ka jingpang COVID-19 kata ka bakanthop ki prapusaw tali ki baha ka jing penyat ke sarkar bat news pa lai pusaw tali ki penyat ta ki riu shimen. UMLA ka khnam uba Adelbert Nongrum ulakantui ka sarkar jalla bakanthung da ubri ubatrehok bat badan ka jingkit khli banlong kum chairman bathamai ka Meghalaya Public Service Commission MPSC. Uba Adelbert ula ong ba ka sarkar ka deben perkhat sani bha haswa banthung ya chairman bathamai ka MPSC namar babon teli ki mukat duma persya ya ka MPSC ki badang sateng haka high court pat kum juru ka jing shimpor jong ka commission da kisan hadu shipho snem ban penlong ya ki examine thungkam hadin ki jing penmi ki jing pen banalat kam. Uba nongrum ula ajing mut ro sya ka sarkar bakan bu record da ka baring no da ki video haka por ka jing penlong ya ki interview khnang bakan wanra ya ki jing long shanya bat khuat trekam jong ka MPSC. Hanagalan ke jingweng ke khajana halor ke petrol diesel bat kiwi-kiwi ki jaj penyang kalas dang nadu ke shiteng senya jong ka arpusaw tarik menta ubnai ke revenue branch jong ka tanat platingka ke jingpen bana bala penmi do additional secretary and finance commissioner Senti Younger Imchem henen kesngi ula ong ba ka khajana COVID-19 bala pentrekam hadu shiteng senya jong ka arpupra tarik u yayong laweng no ka sarkar jilla kala odor santing ka shilitar na kabenta ka diesel bat nriu tingka shilitar na kabenta ka petrol bat kiwe-kiwe ki jaj penyang. Ka jinglong jingman jong ka jingkot jingkya jong menteri rangba barim ka Assam Utarun Gogoi ubala kamshitom jur bat ubala dan ha ka ICU jong ka Guwahati Medical College Hospital hadin ke jingyo jong ui ke jingpang COVID-19 kala khambyang menta layatho umentri ke tanat ka kot ke khya ka jilla Assam Himanta Biswa Sarma ulayatho ru bala penlong ka video conference sabreng u director ka All India Institute of Medical Sciences Delhi u Dr Ranjit Guleria bat ki Dr ka Guwahati Medical College Hospital ki basumaria ugogoi banyamir jingmut lang bat kni benya ke jing sumaria u layatho ba ugogoi ubaladan prapusan snem karta ulanang khamyo bor henen kesngi. Ka election siya kayeng dorbar tauan ke jilla Bihar kan long hakilai kela ka ban sedang nadu ka arpu pratarig ubenai banwan. Ka jingyo iki vote kan long hakashpo tarig unai we. Ka election commission kala ong ba ki nyo puway tali ki assembly constituency kin penlong iki jing tap vote hakakala ka banengkong kata ka arpu pratarig urisaw. Kandai pusaw tali ki constituency hakin tap vote hakakala ka baar ka banlong hakalai tarig unai wing bat nyo pupratali ki constituency pat kin penlong ka jing tap vote hakakala ka balai kata haka nyo tarig unai wing bat haswaban penkut ya ka kubor sa sisiin kimat bakongsan hadu khat arngut ki brew kilado ka jing im ka jing jashley bat tuwa khandaw hakaleng ka jalla arspa proposan ngut kinong pang covid haka jalla kilayo jingkot henen kesngi bat prapongut ki biyo thamai ka jingpang henen kesngi bat wan hakamat kari India ka perthei ka jingla ban pendap isibun ka jingpet benya ka jingpang COVID-19 katong ila poish ka bakut jong ka kubor ka bawan shapi naka station jong ka All India Radio Shillong.